Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Presiden jong Association of Power Engineer ba Arju Dakharu la kentui ki pat ba nong shnong jong ka jela kham tam ya ki basyong basa ha ki thai nong kendong ba kim dei ban chukemen tang ba kilayo yu transformer henrei ki ban dawai ka sarkar ba ka dei ban shna da ki jingker ki papaka yu transformer khrang ban laj na kinu ki jing mensa ki bajuja na kapor chakapor dang ha kini khindiat panai iwei hebret ha shnong mau ko pet Kashnong kepada Hamau Korwat South West Khasiels District ila no ila ki jong kiti hadien ba ila syabat ha ka boarding electric hadien ba ila kumlek rung ha ka cakabu transformer uba klem don jingker setia dang ha kini khindiat sngi sa ka wei ka khana red kala ila ka jingem kat ba arngut ki wei pat kila mensaujer hadien ba kila kumyo bakala klem poi perkhat ti usainar boarding electric uba khat wei kv uba hab hamadan ha ka wei ka khlaw ka badan hajan ka MIDC ha ka shnong umiam Ribhoi district Sam approve ban yo e jingkia pi kadai be tik tang ban install transformer te ni haban pet ya kata ni haban wat e kita balai baklan kiar kan long pi tengam ku ban kono hang ni yunoi nuru pi sutuan ni haban wat e kida pan balai kan long pi tang ba hangi per kumbe asen ngisngo ba pi install yung nu transformer kadai ban proper fencing bar badi ban kier hakaba kinu ru kimyo ban rung hang tu kan la kadai kalan ru ka badkut kalan ru kilan he kadai ban don ka proper protection apok substations kan bi haba ka dukut tu kalan kamu ka trip support ke substation dai kan dai ban long tu live wire kan pisto te ita kan dai ayo pi ita kada pisnong ru kadai ban pene menta dai ban dokumen tang ban ong bangyo ya ka yo transformer gidai bru ban ong ba kadai ban include apok estimate haba bi approve dai ban approve lang ya kan fencing ru kan long pa ngi so thu ngi dan di hajat li transformer nai tambah haujo ka poro nyimla ban compromise ka safety kan pi Kasulam man chutu epi tangga wai nei. Bangingi bahak la. Banda dewe shwe ki stiet nei kata nei. Katai tu ki shuki ban chalor gila khlem le. Fikan mau nem ma ko to instant ka bajia pa gati ha ka flood. Marsin khat utu balik trayang to ka flood bajia pa gati. Chief Minister within hours ula announce ba ai permanent job ya ka lok jungu. Hato hang ne ka jia kata. Kisio lailak la hun. Kumukpa laktang ina poi gi por bangin penmi madan kini berfai gitu ge halang yong gi bai ndremut gi bai khat ni kemen ya kata yo kan no ndrulak lahun pimna ban ai permanent job iki wei iki ikthang kala ban long kawai kalong ngomong negligence mar field officer teng kimyo te teng laki ada gisit ki la pun no la ayu no pi teng ngomong beberapa haji kes kelong negligence kan kisto ngomong kan nah kedon genuinely kita feel officers kila apa ni kai bagi ban yo kimyo pi kum kita kidan kila bendan ki kes negligence ngomna benong kan yang kata pi ke benong every case kelong negligence ni kayu ayu kan no tak ada kum ka session mentangi ong kan ba mdei so kapor bangin pantangi ke jing mentoy ke jongi ban joki member ke jongi ngilang kala ade kapor ka bangin risk issues ki bakta ya ka jela ka bakta consumers ka bakta ya barok tara menta kan ni ka asian ka jongi ngai scam ka first association ka ban shim up ikini ki issues ka ban kata nak ibin nak benta ka jing survival jong kan organization ka jongi di area kena ban pen nomor ngi haban ai ho palat ngina ado 80% ngila ban ai ko to ka ijong tu transformer te kadai pa ka duty ka jongi ru aba shubu tu transformer le tho bola long overloaded ngina cuman ai ka luot te kat kum ngana ka bari ka guidelines ko badan ka long ba ngin haban wat pa edaring ngi haban enhance yo to capacity jong tu transformer ada ulong lani ni penbej pada ka we ka jaka ka bangin yo pa minister pa do transformer